Myntri ka tnat kam jngohkai pyrthei u Bah Paul Lyngdoh hynnin ka sngi u la pynbna ba ka sorkar jylla kan sa pynbiang ïa ka jingkyrshan ba donkam bad jingithuh ïa u nongjop National Award bad nongshna phlim ka jylla, u Dominic Sangma. U Bah Lyngdoh u la bynrap ba ïa ka kyrteng jong u lah ban pyrkhat na ka bynta ka khusnam ha ka Meghalaya Day, kaba don ïa ka thup kaba la buh bynta ïa ka sap ka phong bad ka lariti. Ka phlim u Dominic kaba la ai kyrteng Rapture ka la ïoh pdiang ïa ka nam ka burom hapoh ka ri bad la pyni ïa ka ha kumba 100 tylli ki jaka peit phlim ha France. Hynrei u la shem jingeh shikatdei ban pyni ïa ka ha la ka jong ka jylla namar ka jingbymbiang ka jingkyrshan pisa na ka sorkar. In tandem with the state finance department, will certainly take a call and we will incentivize him. We will incentivize him one way or the other. As you are also aware that we also have the Meghalaya Day Award, where there is a particular category reserved for the arts, for arts and culture. So that again is another distinct possibility where he could be considered for that particular award.